U MLA jong ka Jowai Constituency uba dei ruh u Working President jong ka NPP Meghalaya, u Ma Wailadmiki Shylla, u la ong ba u jop ïa ka election da ka jingïeit jong ki paidbah, ym da ka pisa. Ïa kane u Ma Wailad u la ong ha ka jingïalap election jong ka seng NPP ha Ïawmuksoh, Mowkaiaw, ha ka sngi Ba Ar mynta ka taïew. Ïa kane u MLA ka Jowai u la ong hadien ka jingkynnoh jong u Bah Ardent M Basaiawmoit ba ki nong Jaintia ki jied nongmihkhmat da ka jingthong pisa. Ha Jowai ngam ïoh ban ai pisa ïa ki paidbah, ki kyrshan ïa nga da ka jingïeit, bad ha ka por ba nga ïakhun ïa ka election dei ki paidbah kiba ïarap ban pynpoi khaw, pathaw, dai, shini bad dieng sha ïing jong nga, la ong u Ma Shylla. Bad ban rap ba katei ka jingkynnoh na u Bah Ardent ka pynbud nam bad pynhiar dor ïa ka Ri Lum Jaintia. Haba phai sha ka jingkiew jong ka NPP, u Ma Wailadmiki Shylla u la ong ba ka NPP ka la jop 26 ngut ki MLA ha ka election MLA ha u snem 2023. Bad ar ngut ki MLA jong ka PDF ki la pynïasoh ïa lade bad ka NPP, bad mynta ki don 28 ngut ki MLA. U la ïathuh lypa ba ha ka election 2028, ka NPP kan jop bun tylli ki seat bad kan thaw sorkar marwei. Halor ka reservation policy, u MLA jong ka Jowai Constituency u la batai ba na ka daw jong u Bah Ardent, ki samla Khasi Jaintia kiba wad kam wad jam ki la duh nong. Namar ha shuwa ban tuklar u Bah Ardent, ki samla Khasi Jaintia ki ïoh tam na ki bhah jong kiwei, nalor ka bhah ba la mang ïa ki. Hynrei mynta na ka daw jong u Bah Ardent ki la duh nong noh. Sngewsih u ïoh ïa kine ki paralok. Da kheiñ ki da beiñ da kynnoh ki baroh ki party toh sa duh kiba bamsap sa duh kiba tuh. Hynrei ki wan sngewkhuid ïa lade. Ki ka nongrim jong ki kreh kam ki khamtam u nongïalam. Ha ki snem kiba rim rah u ïa kata ka resolution haitai hapoh Khasi Hills hapoh District Council. Kaba u pynduh noh ïa ka District Council. U pynduh noh ïa ka District Council ïa u rah ïa kata ka Article 371. 371 kaba u paidbah ïong ïa duh ka tem u sngewthuh ba dang duh ki ïong u sngewthuh. Rah ïa kata ka Article u pynduh ïa District Council ko e bor ïa u Lat ïong ka jylla u man ha khlieh. Chewan u poi i lada i u doh i ïa ki District Council. Man lada dei te nga iwa sngewsih duh. Iwa sngewsih duh man da wan u ha Jowai haitai ka mon klam. Ka mon klam u ong wa i ki nong Jaintia. I ki nong Jaintia toh kiwa jied nongmihkhmat dei ka poisa. Da ka poisa i toh ki nongmihkhmat. Ki nong Jaintia toh kiwa jied nongmihkhmat da ka poisa. Nga ha Jowai ngam em ïoh wei poisa i ki. Ki kyrchan ki nga dei ma ïa nga, ba than ai por election kiwa e nga ban bok ka nasib. Poi u kho, poi u patho, poi u dai, poi u chini, poi ka dei na ïung. Wa ïarap kine ki nongshong shnong ïong ka Ri Lum Jaintia i. Hynrei sngewsih wa u nongïalam pynbudnam u i hapoh ka Ri Lum Khasi Jaintia wa dei wa ong wa i ki nong Jaintia kiwa ba poisa. Man da poi pynkhih u ïa ki khynroo ki ïong i nga kwah u appeal ïa ki khynroo ki ïong i. Pyrkhat ap dei miat. Ap dei miat ïa ka man katni. Ka mon uni u leader pyn brainwash lane pynkulmar ïa ki khynroo ki ïong i. Ong u i leh duh khih duh kreh ka man katte. I leh duh khih duh kreh i toh u leh kane ka reservation policy. Ka reservation policy. Ka reservation policy yong i ka man katni toh 40% ïa ki Khasi Jaintia. 15% ïa ki UR, ki ong ki general. 5% ong ki OBC. 40% biang toh ïa ki paralok Garo neka. Hei por la ring ïa u toh jia. Em chim ïa ka mi na u suk phi sngewthuh. Lada 100 tylli ki post u khut kane ka sorkar ki kreh sorkar. Hei por mynshuwa toh u ïoh 40 tylli ïa ki Khasi Jaintia. 40 tylli toh u ïoh ïa ki paralok Garo. 15 tylli toh u ïoh ïa ki Dkhar. 5 tylli u ïoh ïa ki dong ki jaitbru. Kata toh ka bhah kam jong ka reservation policy. Man la poi katni naduh u pynkhih Bah Ardent ïa reservation policy. Hei por u mynshuwa ka man jong jia. Nalor ka 40 ba na ïoh i. 15 katai ka bhah ka Dkhar. Leh katai lai ka shi i ki Khasi Jaintia. Katai ka san yong kiwi kiwi to wan ki jaitbru leh lai ka shi i ki Khasi Jaintia. Duh hei te leh 15 plus 40 plus 15 plus 5, 60 duh hei te. Nalor kitu kiwa ki paralok Garo ym ye ki thap. Ne ba duna, ne ba kan dang duna jingnang jingstad yong ki chetai ym ye ki pass. Ïoh i thap la kam san sa 10 post kan ïoh thap ki bru ïong i. Kat wan kam te naduh 60 plus 50, 70 ruh ïoh. Na ki 100 tylli ki post. Kiwa lait kiam lait jam, to 70 ïoh ngi Khasi Jaiñtia ïoh ngi. Ngam em klam eh ha suiñ. Dei li khyndang hapoh secretariat ha ka MPSC. Dei li khyndang ïoh ïoh phi ïa itu wa to iwa jooh ïoh ha katu ka UR. Katu ka bah ngi dkhar. Ka bah ïoh ngi ki jaitbru. To ki Khasi Pnar ki ïoh i to ki ïoh na itu. Naduh wa leh u Bah Ardent. Kam man katni. 40 thik. 40 thik tang i ring tam ne ïoh i pyntam. Katni ne ki paralok dkhar leh da tip ïa han pia ri e khublei ïa u Bah Ardent han pia. La mem tang u pynjrok phi em i ka bah ïa i 15 tylli ta. Em i ka bah ïa i la da kim me ki ïa i u lai chakut. Katai ka san. Ka yong kini kini to ni jaitbru katai leh, i leh da tip ïa han pia kati ka bah ka yong i kum to ki Pnar ruh ki Khasi ki Chin. Kati ka bah ka yong i. Wat ki paralok Garo leh, tip ïa i te katni thik. 40. Pu ïa katai ka ksing ngap ïa ki dait koi, ki tut wa chah da khmat khmat kate. Ïa ki tut wa chah da khmat khmat kate, dait katu ka ngap ka man kate. Doh ki doh khan nang jor ka di. Doh ki doh khan i kam man ka. Te nei te daw i kam ki leader nga la ïoh ba ïa te por mynchwa. Nga la kwah ba ïa u klam. Tang mynta u klam na o, u pynsih choh choh ïa i tai wat dang myntoi nga sñiaw o, mynta o bha. Nga dang ïang ïa ka opportunity mynta u ïoh i man da wan lang i 36 ngut ki MLA na pok Khasi Jaiñtia. Ïoh ïa klam ïa ka mynta. Hynrei ki soo ngut em ki hei tai mut ki ktah ïa kane ka issue. Kawa eh. U pynbait. Khlem da wan ni sha i MLA. Ha kini kita kini khynnah wa lai sha ki yung ki yong i wa ri klam de lai di. Ra banar de. Kaba ïa yung i MLA. Kam tu man ïa kut pi ki jingïakren. Te dei te daw yong i ham cha pynbeit. Pait ki issue. Ka wan ki issue. Kam ong phi maya jaitbru ki ka bu de le wa do ding ski. Ka wa myntoi ïa ka jaitbru ki yong i. Ki ka, o bi wat, ong wat ïa nga. Kam man katni ko ma choh choh kam ïa i ka jaitbru Pnar. Kam ïa i ka jaitbru Pnar ko ma choh choh. Ko ong i ka jaitbru tip kur tip kha. Ka jaitbru tip kur tip kha. Wa kini ki leader yong kani ka party ngam toh wa klam wa kam wa ki ngam kwah pynnoh nga klam halor ka nongrim. Nga klam halor ki sakhi ki satar. Kam man katni ki kwah ki u rah. Wa u sdang noh u Ejaz Chopra. U sdang u Ejaz Chopra, mynta u klam ïa sun. Kylli wat ki khon yong leader yong u VPP ki yong kur ki. Ki khon yong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ki yong kur ki, mynta ki yong Basaiawmoit. U candidate yong ka party VPP, ka bei ka yong u ka yong kur ka. U Doctor Ricky Syngkon. U yong kur ka ka bei u. Mynta ka yong Syngkon ka yong Tariang ka bei u. Te ïa mut phi, ïa mut ini. Ïa mut ini. Neiba lada pyrkhat da du nga ïa ka pateng yong nga sñiaw kmen tang nga ka u chynrang nga leh kwah ba ïa ki khon yong nga u rah ki ïa ka kur yong nga. Lada pyrkhat da du ïa nga shi pateng. Tang hadien ar pateng ïa u jia. Mo ïang shibun pateng. Ar pateng. Lada em de ïa u step ban kawi ïa u klam ïa kitai pait khon phi mih phi neitai. Pait khon ïa poi sha ka chongsang. Para i mynstep man ko i wow klam i. Ka party NPP toh ko seng ha u snem 2012. Hei tai ha chnong Jowai. Ha yung yong ka Kong Fidelia Toi seng ïa kani ka party NPP. Ko ïa u ong toh ka origin ka yong ka lane ka jingsdang ka yong ka toh ne i na ka Jaiñtia yong i. Te ne te ha u snem 2013 ïa leh ïa ka election ko nyngkong. Ar ngut ki MP ki yong i jop ïa i por. Ar ngut ki MP. Chong opposition i san snem. Man ne dep ne te ha u 2018 ïa leh ïa ka election wa ar ki yong i. Na ka ar seat cha ka 19 seat jop ka party NPP. Ïoh ïa ka sorkar ka synrop. Ïoh ïa ki jingeh. Ïoh lak jai. Wan ka jingawri awra ka Punjabi Lane Colony. Pynbait ka sorkar. Wan ka jingïakhih ïa mynta ka CAB. Ïa dap chynrang ka sorkar ha ka jingïalam yong president yong national president yong kani ka party u Sir Conrad Sangma. Mem ne pait ïa u ka nongïalam yong ka Meghalaya. Hei tu por. Hynrei u man u nongïalam yong ka North East wa ïalam ïa ka delegation yong ka North East waroh. neibynta u pyrshah ïa kane ka CAB hei hapoh Delhi. Khublei ïa u Chief Minister jong i ha ka jingïalam ka jong u. Dep ne te pyllait ka sorkar India ïa ka state Meghalaya ka jong i na ka jinghap ha ka CAB. Khublei ïa u Chief Minister jong i. Dep ne te wan ka COVID-19. Ar snem. Ar snem ym ïoh u phi ei ho. Ym ïoh u kreh kam. Waroh hap ïareh nga u phi. I ki MLA ki nongsan skim, ki nongsan khuid ki por. Dep ne te ym kut kawi hadien kawi ka jingïakhih. Ym ïoh ïa ka jingtynjuh, wan da dep ne te por snem 2023. Por snem 2023 leh sngewsih u ïoh. Ki jingbeiñ ki jingkynnoh. Khamtam ïa kito ki paralok ki jong i kiwa bam ja san snem ha ka pliang shinuk. Ha kajuh ka pliang bam ja lang i. I doh, i doh waroh e ïa ki. I doh, i doh waroh e ïa ki. Man da kut ka san snem ka bill du samen da i phah su ki. Du i phah su ki. Hynrei u Kynrad mem e u. Ïaleh ïa ka election ha u snem 2023 dang ni wa dep. Jop i 26 seat. Jop i 26 seat dep ne te psiah sa ar ngut ki MLA. Nga dui mi la ïoh e phi ka nuksa. Phi ta ka jingïapher wa ka MMP wa ka MMP. Nga ini wa dep hapoh Jowai. Shah beiñ shah kynnoh da kut ka jingshah klam. Neibhah mih ka jingkylli hapoh Assembly. Wa pynïoh bad katwan pynlut phi neibynta kata ka smart town wa hapoh Khasi Jaiñtia wa hapoh Garo. Neibhah tip phi wa toh ki scheme ïong kane ka smart town toh ki wan na Delhi. Ki wan na Delhi. Man da pynïoh ha kata ka smart, man da pynïoh ki jingpynlut. 358 klur toh ha Tura. 79 klur toh ha Jowai. Mih ki dang heh ka jingïakram bari kane ka party Garo, da rah lut ka sha Garo. Kane ka party wa leh chynrang, ym pait ka ïa ki Khasi Jaiñtia. Wan kita ki lok wa da dep wan boi wa da wan leh wa da klam ïa ki kyntien. Khana ki phi ite ba ni. Ite ba ni khana ki phi. Tang nga kyrpad ïa kita ki lok sngewbha khana ïa ju i por wa toh hapoh Garo MMP ki. I hapoh Khasi Jaiñtia i MMP wa em sorkar. Toh nang toh. I MMP hapoh Khasi Jaiñtia wa em lang wa sorkar. Nei te daw ki ïoh ki 358 klur. Ha ka jingsakhiat toh phi toh wei khublei phi ïa nga kam u MLA ha Jowai kam u MLA. Wa rakhoh tnan ne kam ni leh 79 klur ïoh ha Jowai. Toh ba than wei khublei phi ïa nga kam khlem u MP nga ïoh ni kdong ïoh 79 klur ha Jowai. Pait lok dei lai ha Jowai katni. Kamon man ki luti ka syngkien. Kamon man ki footpath. Lai stuk siar kamon ka jingkylla. Kata toh ka jingïapher wa ka ïoh MP wa kam ïoh MP.